Hato kibalaklat ila ban kerku ya kibadang im. Aladon kibalaklat nakaying kasem jongpi bila kam smotu bah namar piyai kan mau berbor ki bat pi burom ya ki. Isngeu kumba kini kibalaklat kipet ya pi iu i ya pi. Paoj pi don hang ni menta ban yo jing pensyai. Tetongin ya pet menta ya kane ka video ban yo jing syai. Lada kibalaklat ila ban kerku ya kibadang im. Haba kaman sim ka klat na kamet ngilatip ya kata ba shano kaman sim jongi kalek na kane kadaw ngam pendon kam ya ka kentin yap hang ni Henry ngan pendon kam da ka kentin klat nang ba pin sngotu ba ngakren ya kaman sim om ya kamet pumta ba anda kaman sim jongi kala klat na kamet ka jongi hato kane kaman sim ala bangker ku bandang yai pet ya kibadang im hisat ong ya kitu kibalak klat no nakaying kasem jongpi kam tam lada de imei ipa pi ong to pet lang ko mei ko pa yangi hikun kibadang im hang de hapertai tukar ku bangin ya im bah imiat bangin ya roy parum pare lese pi ong gupta tehato kila mo ban kerku yangi kajubab jong kane kajingkeli kalong kibalaklat la ban kerku dalade Henry da ka jing pan jongki na ublei da kla don habneng kila man penduai na ka benta jongi tamar kila khamjan maki sho ublei panyangi namar habneng kim don pop shu kumbadon mangi kibadang iem hasra partai de ka jing long khoj jongki kalong tang baken yaro ya ublei bat pan yasat na ka benta jongi tadangi pan jinga sat naki naka benta jongi te kalong kumta barabor idwai pan jinga sat naka maria takemi ujisu namar ngitip bakadon kasenda jongu nadu na perthai hadu habdeng kalong kabreu kabakut nadu dang im wat u angel gabriel u kublei ya kamaria takaba u ong kublei kabadap daka jingai ai utrai udon batpi takerku tertang ya pi nak dengki kentai baro nangta ka Elizabeth bakut ka kemi jong yo ones nong ban baptis makaru ka kublei ya kamaria kumde dakaba perta kasur kabajam pilong kabala kerku nak dengki kentai baro bat bala kerku unlong ukun bapin sakha tengiru ngidwai dakini kijuk ki kentin jong u angel gabriel bat jong ka Elizabeth bakut pan kublei ya kamaria takemi ujisu bat kabadairu kakemi jongi bat ngi penbut na lor kite ki kentin kumde to dwai na kabenta jongi kinong pop menta rakapor ka jingyam jongi ngi pan na kamaria bakan duai na kabenta jongi om bangi mane ya kamaria namar ngi ong to dwai na kabenta jongi kinong pop iparalok jongi naki wei kenhun lese kempat sngotu yakane kajing ya per hapdeng kajing duai pan jing ya sat bat kajing duai ban mane haba i duai pan jing ya sat i pan bakin pen duai yangi ila ban duai pan jing ya sat na kiriu khoj baro bakin duai yangi balai ngi ong riu khoj namar ngi tip bakla don habneng la dep khoj na ki pop baro ki baladon habneng kila kala riu khoj namar bakila khoj ublai ulapen khoj yiki da kadeng kumba prang ya kaksiar te hooj iba haying hasem jongiru iba laklat lada kila imha hangne perthai enda kila khoj makiru kalong riu khoj te hangta ken kila la ban pan jengkerku ne yasat na ka benta jongi bangin yo jengkerku na ublai balong ka telong jong ka jengkerku wadai unong kerku dakane ka video akwa pensai ba don kam bahayangi bangin duai hakamaria bat bangin duai hakiriu khoj akwa pensai kam tam yaki bomdei nakabalang kathalek ba pidei ban sngotu bangi duai hakamaria bangi burom yaka kumba phiru phiburom yaki ba laklat na ying na sam jongpi i duai hakamaria pan pan jingasat pan pan nakamaria
bahkan kan mau banduai lem nak benta jongi kinong pop menta kadang iem hang ne perthai berkumju anda ngila klat anda ngila poi hakading ba en sa thang yangi ban pen khot yaki pop jongi ba ublei un map kloi yaki pop jongi namar ngimla ban le shabnang lang bat ki pop jongi wat iwe ipop barit omla ban le shabnang nakane kadaw ihap pan sha pen sitom shua yaki pop baro da ka ba sha thang hakading dekat bangi dang don hakading kamaria kan sakan mau ban dua yangi pangin laj no kloi nakane kading pangin poi kloi shabnang namar habangi duai ya urusari ni duai kublei ko maria kapadap da kan singai ei utrai udon bat pha lakar khu ya pha na pedang ki kan thai ine ki kan ten ki don ha ka bible bat dalor ki te ki kan ten padon ha ka bible ni pen bot shu shu kumne ko maria ba khoj pokmi jong ublei to duai na ka benta jongi kinong pop menta pat ha ka por ka jingyap jongi kanne ka kan ten menta kamut hang ne ba menta ka thau kat bangi dang iem hang ne ha perthai pat ha ka por ka jingyap kamut ba hakata ka por bangi don hakata ka jaka jong ki baya kata hakading ban thang yangi ban pen khoj yaki pop ki sang jongi kumbale unong snak siar ya ka siar kumta ublei uprang kumta yangi amar ngimla ban rung shabneng pat ki pop jongi ngan sabatai khambne shapang urusari hakawei pat ka video sobha ban shan hangne pat hangne ban yo ki video man ka por kan ba pen mi thamai tilada don bom pat tip ke e kata ka ding ban khoj ke e kata ka ding ban thang yaki pop jongi dap shna ka wei ka video man pen shai bha shapang ka ding ban khoj ring ai kerteng pat ya kata ka video ke e ka bdeng ke sowa pe hangne kane ka ba mi ha kane ka screen jong phi hi ban le chano kan ai jing man to ye phi hi da ka ba pi pe saya kane ka video sngoba pe hado ka bakot kublai shibun